Kajing kublait aga kertenga do Jesus Christ. Ka benta ban kren nga ka por ka long sapang ki don ki shkor ba dait. Kamut ayu kani. Layatu naga shiti ba aru Timothy ka lanong ba saw ka kot ba ning kong hadu ka ba san. Kaktin joblay. Hangni kaong. Nga hukum mahkamat ublay baru Jesus Christ bau try uban sebesar yang kiba imbat kiba yap dagata ka jing mi pau chung ubat ka hima chung u kaya tu ba kapor kan sepoi bau blay un besar ya kiba imbat kiba yap haka jiwan arsin ka jongu on rongno ya kita shalade bat ka jinjan jarba kan sawana ka pertai bat haka bakut jongki eke baro kandon ka jing bishar baki taji beran ka kertenga ka kitab ka jing im kun lang brot kin let shabeneng bat kita ki bam don ka kertenga kitab ka jo kun lang brot on bread sha ka dujok ding bom julep kumno bandon na kata ka kertenga ka kitab ka da ka bapdiang yo jisu kumonong penem Tenamar kata ka daw bakan sedon ka jing bishar ka bakraw ye ka jingem jo briu ka jing kantu jong kak tinu blang ni kalong bangi day ban ya lap ya ka ni ka tinu blang yo Jesus Christ ngini ay minot ha ka jing ya lap im day ban sange haba day poru ngini ya lap abam day poru ngini ya lap Kamot what men step, what men meet, what men ski, what I can take a try, what I can school, what I can universities, but what I kata ka klaw, ha jing try, ha lengka, ha kanu kapor, ngin telephone, ngin pagi message, ngin ya lap lang ba social media, ngin krenya ka tin ka joblay, ngin ya tu iki, but aba day por, nebom day por, hayo, ha hat, Hakan lenti sengkin, haying, haki cottage meeting, haki tangki surok, lani haki patakia, haki club, lani haki office, lani haki jaka troy, haka nu ka jaka ngi day banyalam. Bat kata ka day ka jing kot ka jong blay yang ibaro. Haka ni ka jing yalap, on pen kendu, yaki briu daw men sim bakut, ban pen kendu ika pop ika hok baga jing bishar day ban sneng yo tau bakin riang bat ban kenduru ban sya slem baro bat ka jikai ngidon kam ban snotu bangi day kita ginong yalap kum kita kinong kawang yo telai ha kita ki briu ki ban sangap jelop no ki ban sayap jelop no ki ban sangam jelop aga Bangin kawang yo to telai bangi don kam wat ke second ke badon kam ki minute kilong ki badon kam ha bau tau briun shim yo telai bau on pen lai im yo una ke jingam ha ke taga Sipun ki briu ha kini ke pertai kilong kum ke dureu ba bat ki im ha ke ta ke pertai da ke ta ka bakin sangam no bat kini yap no ha ke pok Kajialap kalong kabadon ka madu kata-kata ngakot iki samla kita men ki kentai ki syurang mi let ban yalap ika gospel playo jisu yatu ika jing penim ika jong blay nang tang yo isu ka bible gong namar ka por kan jia baki priu kinom shkor shu ika jing ikai bajanai Henry bagi don ki shkor badai kin kan don halade ki jingi kai ka bakum ka jingkwa brai jong ki hi fi kin kan tat no i ka ji kai ka tinu blai nang ta ki shkor badai aba pikren kam rung po jong ki kan tat ki page ki social media haba ki yo i badon ka ji alap ki swipe no bat haba ki don kita ki kam kai kam ki ba pensko bhai ki ne ang to ban page ki kanta
Kim don just go tenat men sngi ki mare sheki lenti ki bom day ki ya da ki jingim men meet ki im ka ta ka bom day ki jingim but kim tre ban wat yo blay ban shikri yo blay ban let ji seng but kim kwa ru ya ka da ka ji kai ka ji slok la da don manu manu ba kran ki chpang ki jing pan im ki jing kala ba mot ki pet no ki pet chngai wa da ba ki kmi ki pa ki bhai ka sem ki sneng ki kraw ki mi no ki kim ngap but kim tre ban shkor ka ta ga de ka jinglong jo ki brew ni ki ski de ma de dau ha ban yalap balai ha ban yalap ba de por bom de por na maru brew la ban yap ha ka nu no ka por chi sin bau la yap om don la chu ban pen im ya u kat bau dang im ha ban yalap brew yap ha ka ba step men ski chi teng ski men met ha ka nu no ka por na ma de dau ha ban yalap ya ka gospel hang ning yo issue shu ki kan ton hala di ki nong hikai kat bakum ke jingkwa brai jong ki hi ki lek mare she kita ki jingkwa brai jong ki snow tenat ki nong shat ki nong tem ki nong ruai ki tatu nang ta ki nong ya di ki nong ya bam ki nong di drugs ki nong di kiat ki ya mare shata ban yo ban per snow bhai la di ki lek she ki jing auria she ki jing klem she ki rang auria she ki te auria but she ki ta ki jing snow bhai ko per te she ki khalai ki thot tim but she ki ta ki kam ki ba snew ki ba ki bai shirkai sheka ta ka jingya thong ka jingya khalai nu sep ka jingya khwai do kha ka jingya yo hang tu ki enjoy ki mare but ba ro ki lek be tang sheka ta ka jing kwa brai jong ki hi ki jing snow ha ka ba ki wat ka long tang ban pen snow bhai ka do e ka jing kwa brai but don ki brew ki bam snow thu ye ka ni ki shate shakom haka long bla palai no nang ta ki ong bakin pen pai no ik shkor yung ki na ke jing shisha bakin pai khamat she ki puris kam she ki ta ki jier pateng she ki ta ki niam ki rukom she ki ta ki rukom jing le jing long ka ba kim ya ha ba ka jingat ba ka jing paniam kita ki dei ki brew ki mane blay tang da ka niam ka rukom ki mane blay tang da ka shintur da ka donut kam don how blay bat kata ka jingim joki ki tip tang ye kita ki jing her pateng kita ki purskam kita ki niam ki rukom herre kam shom wan ka jingkala ka jingim joki kita ki ki brew ki ki sngi wala ki don kata ka dur jo ka jinglong riu blay re ki lenno e ka bor jongka ki la setia ban point ka jing shisha ka jingai na mar ka ni ka jingim ye ka kum ta ban yalap gila ban don ka nu nu ka niam what sange ya lap ye ki reunion ya lap ye ki brew madan ya lap ye ki nong krong ya lap ye kita ki nuti ya lap ye kita ki bakan driang ki bakdor bakin one show jisu bakin yo ye ki jing kala bamot u jisu ai we ka farshi bala pen kre ki jing kawai ta ki bla khot kim shomwan and they ong ye ki shekri jongu khile chi ki lenti ki sengkin let chi ki shnong ki tau let chi ki tu khot ye kita ki bakan driang khot ye ki bapop khot ye ki nuti khot ye kita ki bala jot ki bala rem wan ban bam shi ka jing khwai bat hadu ba kata ka ying kala dap ka ni ka de ka kam ka bangi ha ban lek ban yalam lek ban pla yo jisu ha ka no no ka por ha ka no no ka jaka henry mami tu sharai ki e ke baro tu shashitam to le ka kam nong ye tu khana tu pendep ye ka ta ka kam jome ka jingan tu ka long pi ki ba ya lap ye ka gospel ki ba blay bu ye ka jing sko kia ka donwood ka jing slur ka jing eat ye ki man simbo ko dor ka jing kongu yo blay long slur let ban ya lap ye ka gospel wat pa shadiang wat pa shaman wat dong shifting ye ka jing mo nia wat dong ka jing ya le ye ka jing sharpen shitom la ne ki no ki jing kren ben la ne ki no ki comments ki bas new per sha ye pi what's ngap let ban ya lap ye ka gospel ply yo jisu yeng yat but long ubriu over pendem hok ide ka kam jong ka jing ya thu khana ka jing ya lap ye ka gospel na ba ka jing ya lap kam dai tang ha ying mani kam dai tang ha ki mandir kam dai tang ha ki mos kam dai tang ha ki no kita ki jaka balashna ban maneblai henry ka jing ya lap kolong ha ka perthai Barok away pidei ki missionary ki jong u Jesus Christ baru ta u bampat ngai kadai ka lengkha mission jopi kumta lek ban ya lap ya ka gospel
haga kertenga do Jisu try being a tuai bagi negi bilang ke shkor badai kin lo plino iki bagi toru ki baton ko mensi dia lap gospel kin mi ko try kin lek an put you to roy jong ka jing panem kin dia lap kin am shifting kin am artetin but kinam buteng go try but kinam sange no ablay but daypor on yalap na mar ba kita ki briw kan poi ka por ki don ki shkor badai bam tre ban sngap henry I bakin try kin plead ki shkor badai I kin pliang yo Jisu haga kerteng Jisu nga duai nga pan amen.